Kum shibanta ka jingpen ko buram ya ki Samla ki bala pendap ya ki jing Pule Bachelor of Arts, Science and Professional Courses haka artare gunailar arja arpusan ka Lady Keane College Shillong kala penlong ya ka Convocation Day haka bala Aisha ki Samla da ki Syrnot bat ka song Pisa. Hagani kesengi layadon lang do ba Paul Lingdo Menteri Ketenat Tourism ke Dr. C Masar ke Principal Berim Jongga College ke Dr. A.M. Shangpliang Principal ke Kong Nilufa Lalu Alumni Executive Member kinong hikai bat ki Samla Pule nolor ki wede. Haba ajing kran uba Paul Lingdo uloang baga jing em ke don yala ke jing temu bat ki don ru artli ki sengi bakong sanbha ha ke jing em ubriu bat kita kilong ke sengi kha bat ke sengi baki briu ki shampang balei ki lasak kha. Today, our role is to prove to the rest of the world that we cannot compete in terms of numbers, we cannot compete in terms of quantity, but we certainly more than make up when it comes to quality. Therefore, arise, have a purpose, have a plan, and have persistency. I conclude by reminding that generally we celebrate one's birthday, but somebody has said there are two very important days in your life. The day you were born and the day you realized why you were born. Hadian kani ki Samla Pule ki la penpau ba wat la bun ki Samla ki sem jing ha ka liang ka yok kam yok jam hadian ka jing Pule ki la kentu baki dai bandon ya ka jing mot barang ba ban ya khunting ya kini ki jing Kadi sisa tang ka jing ai ngo jung blai hi ngai le ding akan de expect dai kata-kata tang ba nga krakot minat bet kakot dia ngala ase usa ubaba ya ba klap man YouTube kan det rumno ko kom peng kre ka chong pi nga ngam ju de pep class than dia ki lecture jong kilang hikai nga shit attend ben te nang apoi hayeng ngala review kitu ki ibang atho apa class te everyday study kenyat krakot kenyat man kasi komod by ke exam te phi sudah kam tang revise ben ke ba phi sia maka ko kom ra class lang na ka jing hikai kum no ka lang ngerti ngan ong bet ka bahok bet bakinoi kai jang kiri ki babas do ngapat ji yo kinong hikai ko mayo po English department hang ni dikin nga I bet I'm so grateful ki baro ki arab bet yang nang dan kam jing arab i ti malong kene des ka jing yo rang jang kari bet nya ka benta joki tak e pan na future plan jo pi heren na ka ba pila pas na ka ti menta ti nga update bang dik MA te kene hu kam pat pemilis te nga shu aben pemilis ngan yo admission te nga im shwa one thing at a time te nga pa pinap shwa ka masters te nga sampai ke pat ke jing yo i ka jong pi menta na marang yo i ka laraki riu lane ki khonjam la menta ke don na pedeng ke kadan ke babiang handai bun naki enda kila dap ke jing Pule ki shong na hai kim don su ya kita ki kam ki jam ke babiang ke ba pidan balang la ta te ka ba e barok hat ni medi ki ni wane ki yen ki bakter bakter barok hat ki mia dan mo ka sim social standing ru umju barok han te tang ba kata ri ko ka na phi kwa ba phin em shajrang kamut phi hap hi ba phin tre shitam te jabe ta ba ni ho ba ni khna samla le ma ba ni ne tre shitam kani ka perthaim ta ka balong it's nothing is kept for us we have to work hard to get what we want. Atau pitharai kena ke jing tre sitam jo ki khna samla le se ha kena ke lan Pule bakin poi se jrang atau kala ban yarap ki ha ka leng ka kam yo kam yo jam hoi na pinang kam he shu pinang lit Pule ki further studies kemun ka kam ru pinang yo hi ka babiang dia menta tengah ong bet ba David banyak khrapat ha bet David banginya minat bet banginya yo dan pusap Khmat habatin bet bahagi ki sharp ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, the Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.